Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka Border ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh Border ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. U Bah Adelbert Nongrum, uba long u kyrtong jong ka Voice of the People Party na North Shillong Constituency, ha ka 16 tarik u Rymphang 2023, u la leit ban ai jubab ha khmat u Investigation Officer jong ka Sadar Police Station, hadien ba u la mudui da ka ejahar halor ka jingjah jong ka pisa kaba 43 klur ba la ai da ka sorkar pdeng sha ka sorkar jylla na ka bynta ban ïakhun thma pyrshah ïa ka jingpang khlam Covid-19 ha kane ka jylla. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba u ïeh ha ka jingstad jong ka tnat pulit ban pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka pisa, khnang ba u paidbah ruh un dup ïoh ïa ka jingshai. Te nga wan ban ai ka statement kumba ka long, bad nga ïai buh ruh ta ka jingkylli ban pynkynmaw, ka jingkylli ka long, ka jingpynkynmaw kaba sdang ka long kumne. Nga wan ban pynkynmaw ïa kaba nga file ïa kane ka FIR kum responsible citizen, ym dei kum MLA. Bad kaba nga file ruh na ka, kam dei ïano ïano, to unknown person. Mo, let the law take its own course of action. Te kaei kaba nga wan mynta ka sngi, nga la wan ban ai ka statement kumba ka long hi, ba nga kum u legislator, kum u MLA at that point of time, mo, ha u bnai September, haba nga raise ïa kane ka jingkylli na u minister concern, nga ong ba katno phi ïoh ïa ka fund na ka bynta ban ïakhun ïa kane Covid-19. Up to date. Ha katu ka por, up to date. Ka mut haduh katu ka por, mo, ïa kata ka fund na poh central government. Te hynrei la ïoh ka jubab pat in the floor of the house ba ka don, ba ka dei 76 crore. Nga ngeit skhem immediately na ka liang ka police department kin leh la ka jong kamram bad kin pynstet katba lah, khnang ba ngi u paidbah jong ka jylla kin ïohi ïa ka jingshisha baroh. Nga ngeit skhem ito ka por hi kan batai, namar nga ngeit ba kaei kaba don ha kti mynta ngan leh noh mynta. Ngan ym da ap ba ngan da hap ban shong kum minister, lane ngan da hap ban wan ka new government. Hynrei kaei kaba donkam ban bishar, donkam ban lap ïa kita ki jing, lehse ka lah ban don ka thok ka thak, ka lah ban don ka jingpyndonkam bakla, ai ka aiñ kan leh la ka jong kamram. Te ka jingkylli kaba nga ïai kylli mynta ka long 43 klur shaei ka jah. La pyndonkam bakla ne ka la jah noh shaei shaei. Te dei halor ta nongrim nga la wan ïakynduh, nga la ai ka statement bad nga ngeit skhem ba hooid i por la lyngkot, ngim tip haduh katno ka lah ban pynstet ïa kane ka interrogation na ka liang jong police department. Te ngeit skhem ba ka la don hapoh ka kti jong ka aiñ, ai ka aiñ kan leh la ka jong ka kamram. Bad ngeit skhem ruh ngin sa ïoh ïa kata ka jingbishar, ngin sa ïoh ïa kata ka jingshisha kaba long hok, kaba shong hok bad ka bishar kaba khuid.